Ïa lade u la ïoh lut. Namar U Blei u la jubab ha u. U Blei u la ai ha u ïa kata ka jingsngewhun ha ka jingim. Hynrei u briew jong ka jingkitkhlieh um sngewhun ban ïoh tang ha lade. Khlem da ïoh une u paidlang uba bun, uba ap kmang ban ïoh ïa ka jingïalam kaba beit. Namar kata u ong, lada nga shem ka jingsngewbha ha khmat jong me, pyni ha nga ko Pa ïa ka burom ka jong me. Pyni ha nga ïa ka burom ka jong me. Kaei kane ka burom kaba u Moses u kwah ban ïohi, kaba u pan na U Blei hangta ha tabernacle ka jingïaseng? Ka burom ka dei ka kabod ha ka ktien Hebru. Ka dei kata ka jingwan jngoh ka jong U Blei ïa la ka jong ki briew. Ka dei kata ka jingwan rung U Blei hapdeng ki briew. Ka dei kata ka jingïakynduh marmet ka jong U Blei ha u briew. Ka dei kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei lem bad la ka jong ki briew. Haba U Blei u don, ka burom jong u ruh ka don. Haba ka burom U Blei ka don, ka don tang ka jingbeit, ka jingryntih, jyrwit kyrjuat kim don shuh, ki kynrum kynram ki la duh. Ka don tang ka jingbha ha ki briew bad ka jingsngewbha khmat jong U Blei. Kane ka dei ka burom kaba u Moses u kwah ban ïoh na U Blei. U kwah ba kan don ha u paidlang Israel bad u la ïoh ruh ïa kan. La ong ba ynda haba u la mih noh na kata ka tabernacle ka jingïaseng, ka dur ka jong u Moses ka la kylla na dong bad sha dong. Khmat jong u ka la tyngshaiñ. Namar ka burom ka jong U Blei ka la don lem bad une u Moses. Ha kaba ki khun Israel ki lah ban ïohi ïa kane ka burom ka jong U Blei ha ka rynïeng ka jong u Moses. Namar kata ki la ngeit ïa U Blei, ki la sheptieng ïa U Blei, ki la kohnguh ruh ïa u Moses kum u nongïalam jong ki. Bad nangne u Moses u la ïalam ïa ki khun Israel ban kiew shatai sha kliar u lum Nebo ban ïohi ïa katai ka ri Kanaan, ka ri kaba la pynkhreh kyrpang na ka bynta u paidlang Israel. U Habakuk, ki para bangeit, u kwah ban ïohi ïa kata kajuh ka burom ba kan don ha ka ïing Judah kaba thikna. Bad ka por jong u ka long lai sien shi sngi. Mynstep, mynsngi, mynmiet. U plie la ka jingkhang ïit shaphang Salem. U duwai ba U Blei un pyllait ïa kine ki khun Israel na ka ri ka jinglong mraw, ba kin ïoh leit phai sha la ka jong ka ri, shatai sha ka Salem kaba khuid. Ka Balang Presbyterian jong ngi, ki para bangeit, ka don ka por kaba thikna kaba ngi buh ha ka jingmane Blei ka jong ngi. Ha ka riti pynïaid balang ka jong ngi ka la don ka por kaba thikna. Bad kata ka dei ka miet balang, ka miet sngi Saitjaiñ bad ka sngi Trai. Ki por kiba thikna, kiba ma ngi kum ki dkhot jong ka balang ngi ïoh ban ïashem bad U Blei haba ïadon lang bad ki dkhot jong ka balang. Haba ngi don kane ka por kaba thikna, to ngin kylli ha lade shimet shimet. Phin ïa kylli ha lade shimet shimet. Hato ngi ju pynlait ïa ka por ka jong ngi ban leit kiew sha ïing apphira, sha ïing mane ha ki miet balang? Hato ngi leit kiew sha ïing mane lem bad ki para bangeit ha ki miet sngi Saitjaiñ? Ne ngi leit kiew tang ha ka jingïaseng 1 baje ha ka sngi Trai? Ne ngi ïa wan tang ha ka jingïaseng Synod, ha ka jingïaseng Presbytery, ne ha ka jingïaseng Pastorate, jingïaseng District? Ka ïing apphira namar kata ka khot ïa nga bad ïa ngi lang baroh ba ngin ïa mih noh na kane ka jingïaseng Synod, Ngin kiew sha ïing aphira jong ka balang, sha ka ïing mane, ban pyndap ïa ki ben kiba suda, ki ben kiba thylli ha ki ïing mane ki jong ngi. Ban pyndap ïa ki ben kiba thylli, ki jaka shong kiba thylli ha ki miet saitjaiñ ki jong ngi. Ba lada ngi la lah ban leh kumta, U Blei un sa ai ngi ka jubab. Bad kata ka long ka jingpynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi marwei marwei, shimet shimet, bad ïa ka balang hi baroh kawei. Paul uba la pynlut bun ka por ban ïasyllok bad U Blei ha ka jingduwai, u la pynskhem ïa lade ha ka jingngeit bad u la wallam ïa kiwei pat sha ka. Ka jong U Blei ka la don lem bad une u Moses. Ha kaba ki khun Israel ki lah ban ïohi ïa kane ka burom ka jong U Blei ha ka rynïeng ka jong u Moses. Namar kata ki la ngeit ïa U Blei, ki la sheptieng ïa U Blei, ki la kohnguh ruh ïa u Moses kum u nongïalam jong ki. Bad nangne u Moses u la ïalam ïa ki khun Israel ban kiew shatai sha kliar u lum Nebo, ban ïohi ïa katai ka ri Kanaan, ka ri kaba la pynkhreh kyrpang na ka bynta u paidlang Israel. U Habakuk, ki para bangeit, u kwah ban ïohi ïa kata kajuh ka burom ba kan don ha ka ïing Judah. Jingduwai jong u namar kata ka long ba U Blei un wanrah biang, un pyni biang ïa kata kajuh ka burom kaba u Moses u la ïoh, ba kan shongkah shongdap ha ka ïing Judah. Ka dei kane kajuh ka burom U Blei kaba ki khun ki jong U Blei ha ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, ki kwah ban ïohi ha ki balang ki jong ngi, ha ki district ki jong ngi, ha ki presbytery ki jong ngi, ha ki synod jong ngi baroh saw tylli. Ba kan don ka jingbeit ka jingryntih, kan don ka jingitynnad kiei kiei baroh. Ki jyrwit jyrwat kim don, ki kynrum kynram kim don. Don tang ka jingbha ha u paidlang ba la siewspah jong U Blei. Bad ngin shem ruh ka jingsakhi, ka jingshem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, hato ngi don mo ka jingangnud, ka jingkwah jong ngi u paidlang ba la siewspah jong U Blei ba don ha kane ka madan ban ïohi ïa kane ka burom? Haba U Blei u don, ka burom jong u ruh ka don. Haba ka burom U Blei ka don, ka don tang ka jingbeit, ka jingryntih, jyrwit kyrduat kim don shuh, ki kynrum kynram ki la duh. Ka don tang ka jingbha ha ki briew bad ka jingsngewbha ha khmat jong U Blei. Kane ka dei ka burom kaba U Blei, kaba u Moses u kwah ban ïoh na U Blei. U kwah ba kan don ha u paidlang Israel. Bad u la ïoh ruh ïa ka. Ynda haba u la mih noh na kata ka tabernacle ka jingïaseng, ka dur ka jong u Moses ka la kylla na dong bad sha dong. Khmat jong u ka la tyngshaiñ. Namar ka burom ka jong U Blei ka la don lem bad une u Moses. Ha kaba ki khun Israel ki lah ban ïohi ïa kane ka burom ka jong U Blei ha ka rynïeng ka jong u Moses. Namar kata ki la ngeit ïa U Blei, ki la sheptieng ïa U Blei, ki la kohnguh ruh ïa u Moses kum u nongïalam jong ki. Bad nangne u Moses u la ïalam ïa ki khun Israel ban kiew shatai sha kliar u lum Nebo, ban ïohi ïa katai ka ri Kanaan, ka ri kaba la pynkhreh kyrpang na ka bynta u paidlang Israel. U Habakuk, ki para bangeit, u kwah ban ïohi ïa kata kajuh ka burom ba kan don ha ka ïing Judah. Jingduwai jong u namar kata ka long ba U Blei un wanrah biang, un pyni biang ïa kata kajuh ka burom kaba u Moses u la ïoh, ba kan shongkah shongdap ha ka ïing Judah. Ka dei kane kajuh ka burom U Blei kaba ki khun ki jong U Blei ha ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, ki kwah ban ïohi ha ki balang ki jong ngi, ha ki district ki jong ngi, ha ki presbytery ki jong ngi, ha ki synod jong ngi baroh saw tylli. Ba kan don ka jingbeit ka jingryntih, kan don ka jingitynnad kiei kiei baroh. Ki jyrwit jyrwat kim don, ki kyndrum kyndram kim don. Don tang ka jingbha ha u paidlang ba la siewspah jong U Blei. Bad ngin shem ruh ka jingshem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, hato ngi don mo ka jingangnud ka jingkwah jong ngi u paidlang ba la siewspah jong U Blei ba don ha kane ka madan ban ïohi ïa kane ka burom? Hato ma ngi ki nongïalam ngi kwah mo ban ïohi ïa kane ka burom ka jong U Blei ha ka balang, ha ka synod ka jong ngi? Lada ka don ka jingkwah kaba naduh ka dohnud bad ka mynsiem, ïa ngin ïa bud ïa ka jingïalam ka jong u Habakuk ban kiew sha ka ïing ap phira, shong khop ban ïakren bad U Blei, ban ïasyllok bad U Blei, ban duwai bad U Blei bad ban ong, A Trai, pynim la ka kam ha ka balang, pynim la ka kam ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ai ka jingsuk ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ai ka jingsuk ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ai ka jingkmen ha ka jingim jong ngi shibit shibit. U nongrwai sha mynsiem haba u pyrkhat shaphang kane bad u don ka jingkwah kaba jur ban ïoh ïa kane, u la rwai ïa kato ka jingrwai kaba ngi sngewtynnat bha ban rwai ha ka por ba sdang ka jingïalang pyrkhat kam, ki session ki jong ngi ha ki synod, ha ki presbytery, ha ki balang ki jong ngi. Trai, pynim la ka kam haba Seion ka swai. Jingtlot jong ka to pyndam da bor Blei ba kynsai. Na ïing ap phira mih kane ka sur jingduwai ban pynkhlaiñ ïa ka balang kaba don hapdeng jong ka jingtlot, kaba don hapdeng jong ka jingïaleh, ym da ka bor u briew, hynrei da ka bor ka jong U Blei. Sngewkmen ban tip, sngewshngaiñ ruh ban ïohi ba ki nongsynshar kiba ïeit ki jong ngi ha kane ka jylla Meghalaya, la ka long ha ka state ne ha ka council, ngi ïohi ba ki nongïalam jong ngi ki dei kiba sheptieng ïa U Blei, kiba don ruh ka jingsngewdonkam ban ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingsynshar. Ha ka kot khubor u kynjat shai kaba mih ha ka 8 tarik u March 2023, ka ïathuh ba ka kynhun myntri sorkar MDA 2 ka la pynlong ka jingduwai shuwa ban leit bam smai, ban pynthikna ba U Blei u don bynta ban jied ïa ki kum ki minister. Bad ruh ki la pynlong ïa ka jingduwai hadien ba la dep bam smai ban sngew skhem ba dei U Blei uba la thung ïa ki ban synshar ïa ka jylla Meghalaya. Kine ki minister kiba don burom ki jong ngi ki dei kiba la ïoh ïa ka jingpynkhubor da u briew bad da U Blei. La pynsmai ïa ki kum ki minister da u Lat ka jylla katkum ka riti synshar ka ri India. Ba la pynskhem pynkyntang ïa ki da U Blei lyngba ka jingduwai ban synshar ïa ka jylla Meghalaya, ka hima U Blei hangne ha ka pyrthei. Nga khot lang ïa phi u paidlang ba la siewspah jong ka Synod ba ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang Kumba la duwai pastor ne kaba sdang. Na ka bynta ki nongsynshar ki jong ngi la ha ka state ne ka jylla. Ba un ai ha ki ïa ka vision, ïa ka jingithuhpaw kaba thymmai. Khnang ba ki lah ban pynneh ïa kane ka mynsiem jingduwai. Ba kam dei ban kut tang ha ka por ba ki shimti ïa ka kam kum ki minister, ha ka por ba la pynsmai ki, hynrei ba kan neh kane ka mynsiem jingduwai. Ba kin sdang ïa ka session da ka jingduwai. Bad ban pynkut ruh ïa ka session ha ka jingduwai.